Kyrteng jong nga dei James Bon Marngar. Kyrteng jong nga dei Ambrose Alang. Te mynta ngin leh kawei ka ban ngin ïakren ma nga, ngin ïakren kine arngut te ngan sa pynshai ma nga. Imo Selmuk An. Imo. Ïa na Srik Sam. Ingos Bnga. Ong ba phi sngew kumno shaphang kane Christmas? Phi to pat ong ba sngewtynnat. Im nak nak yor at lek yor ngit lek yor yor imo. Nak hap im. Ong i tip ne em da kylli jingkylli ïa i te ong ba i tip. Has ngap ak Srik Sam. At lek yor el. Shaphang ka Christmas te ong kylli kai. Im nak nak yor ak ngo hak ai ichus. Nak. I tip ne em shaphang ka sngi kha jong u Jisu te ong tip. Tak antung ik ne ik wirditas. Yaltung. Ïa ma katno ngut ki don ki riewstad te lai ngut ki don. Ik ïa ngo ïa oi ai Jisu. Ik ïa ak rias ak ngit wi hip ak rap. Ïa ong ba ki ai ïa u ki riewstad ïa u Jisu te ïa ong ba ki ai ka ksiar ka jingïubi bad ka mir. Rynget a oi u ap u Mois um hap na pai ik hantir. Mois Herod. Ong u syiem aïu ba phah pynïap ïa u Jisu te u dei u syiem Herod. Te kane ka jingleh jong ngi ka la kut, khublei shibun.